ya kaban penpau bangadon hapo CMC Velor ngawan na kabanta ka jagop kamtam kadika first time jagop hadien ba ngalamat itu bijing sitom ka bakhamjur bat kalong mandatory bangade banwan bat ngamlong ru ngamla ru ya kaban yai lat khamda pentip siala ka jongka constituency mangami khmat para ka juko por ngako ban penpau ya ka khubor ka baba songo plat yu play lemba jongpi ki pai ba baro kamtam kitu blaken mau ki bla duai all well wishes all around who had pray for me during the hard time that I had to pass by. Nasutu ba kani kadai ka jingduai ki jingkerpat ba ka jasa jing babun balang bat ka bangasngu phala sisa kalong ba doctor Uba Sumaringa, respected Dr. Sudipta, ubade head department, jongka castrology. Kapapala kalong ba, wong ba absolutely heal, absolutely normal. Kata kajing shitom pancreas kajonga. Ngara su komen plat, bar kajero kanam kaburom baro nga ay shoblay, but kadai kajing duai jing bapun bala boblay ulah sngap kublay sibun barani kapor nga don ru akhmat jong kamay khale house Velor ka baay kerteng ka spring of hope ngangit ki bapun ki minister ki amali ki lawan ban shong barsa lesi haki kam jong jing dong kam haki im gu jong ki lesi ki don ki basitom ka ba haki por ki balet no bat ngangit ru bangaru nglayo ya kaban wan manta arsin hadien banglamat ini jing stom ngakwa ya kaban penpau da kaban bu ke jing kerpat ban bu ke jing kentu ban ong ka kentien ya minister badon brom sa stenes sotun ban ong kani ka kentien habas bang ba sngoba ban pet kerpang ya kani ka building kabari ka existing building kabla don nadu senam arjar sau mentak layak arpu arsenam but kum ke jelaru ngelayak sanpo sau tuli kisnam ngelayo lagi jong jela ngidong kam banwan ra sibun ki jingkala ngidong kam banwan ra sibun ki jing pentamai hai babun ki banta hai babun ki liang hala ke jong ka state but kam tam ngakwa ban keren kerpang hau bade bat kam khliaus po Velor kani kadai ke building ka blabu kerpang na ka banta ki bapang kani ke cakaru kadai kaba kibriu baro khamtam kinong song sonong jong ka jala Meghalaya kiwan banyo ya kajing sumar nangni hospital CMC Velor termar ta kadaw nangit bamdon ban chuwan kai ani banwan tanam ta ka sightseeing ani tam banwan na kabanta ka ban spend holiday time ka jongki numdon por munu ki banwan shani na kabanta ta ka kamri ka strictly kabang kwat penpau ba kajing temu kadai bet na kabanta kajing pang kajing stom te mar takadaw awan hidaladi bat na squad penken mau hagini ki snam akhne ka snam blalet haka autumn session ngalawan ra ya kajing kali ba ngala kali minister in charge bahkan notally kadon ka room hangni po Meghalaya house Velor ka spring of hope tiula ai ka jubab po ka floor of the house baka don new apartment kabolong total room khatpra ring lalap nga ship daradi kamlong kumta kadon jing sisa san apartment kamut sipo tuli ki room la divide kawai ka apartment artli pat artli kadai ka VIP room ti bat lara kadai tang khatsau dani kadai khatpra dani kadai sipo masko apnong takani kanum dap kanum pat biang it will be not enough to serve our beloved people who came purposely to Velor for their sicknesses. Tidak marta kadaw. Ngakuha ang penpau, pabaro ibuan ni kiwan kerpang nam ta kajing sitom. Ti ngasngog day. Baya kani ka existing building ka badon manta kapa ngalai i joki khamat ngalayat ya ka premises ka compound bro kuwi kalong very shabby. Kabalalong ru aha ka stage of deteriorating kaba la damage borok ki banta bat sapo bat sabar bat kaba ngako penpau ru bamdan pillars umdan
payah hakani ka yeng kabala shna manta nadu ka arpulai senam mensuan nadu ka bashim naka Tamil Nadu government tengah penpauru hani ka khlemat ba haswaban wan shani sapo velo nam tak chagop hani sputrik anang yo bane karen badu honorable minister in charge jong JD penpau ko ni ka por da ka mensim ju sukhya namar ka kentian spring of home ni kwa bakan convert syaka reality bakan kela syaka ta ka jing long ka basisha ka ba omtang ka kentian ndekan long ka kam bakan long kum ko polio kaban long merengat ko polio kaban long ke jingkermen hey gendon ke jingkermen ladangim don pat ka proper facilities ladangim la banai ka special focusing ya kipai ba kibawan kerpang na ka benta ke jing stone mar nginum kwa jing sha ya kabangan kentho neng haban keren ni jing sha bat ya kamai khalia house velor ngangit scam kamdei bapi sei bapi snai ni ke yeng nani pithit ni ke jaka tanah ka benta ban solve employment tang na ka benta kat tu kan ni ndai kan dei purposely ban serve nani ban syakri ban ai ta ke jing syakri kham tam ki bapang ki bastom katno ka bangar ngala ira jong ki khmat katno ke jing ka jing sitom jong ki tu ki bakham duna kayo ka kot kidon ki basa ki panai kidon ki basa ki snem ti amar ka ta daw nga appeal nga urge nga request ya ka present government of the day po jalam jong ka MDA through minister in charge jong GED ban convince bahani ka budget session kin place no ya ka budget na ka banta ka ni ka phang namarangit scam what ka design what ka plan ru kila dep hakabangit scam ngim dong kam ni ka deluxe room na ni ka deluxe building ni dong kam bait ya ka balong kabala ban serve in general kabala ban penkha sibun ki kamra le si ki laipo saupo tuli bat kanong sya ka jerap kanong ka jing kemen bat kanong ka jing kerku khamtam ya ki pai pa jok jala ki banwan na ka banta ban yo ya ka jing sumar aku an pen pau namar ka jing kli ki chonga ka bangara mana kani po atom session ka bangdang kli ya ka department ba kadnu ka jing register jong ki brio house nam arjar san ki ba sitom ki bon hangni po me khlia house ngayo ki juba pakadon ku ba arspa phra ti bat haka jus nam la kli ba kanungut ki ba du pat ya ka ba khamyo pat ya ka room hani po me khlia house kumba arspa kumba shispa khadar ti kani ka ngakwa pan kanmau ya ka government lembau minister in charge ban simkhia na ka banta ka jingsuk na ka banta ka jingkerku jong ki paiba jong jala khamtam e ngimpat don ka proper health care banjin la don ka proper health care po ka state la jong ngimrat da wan chini wat mangar kom lumbi khamat ngamrat da wan chini nganjin lawat ka jing sumar hang te hi hala ka jong jala tenong kwa ban sim sibun ya ka por dengan kwa taman penpau ba nakaliang ka government bat kumju nakaliang minister in charge bon suba ban simkhia ya kani ka jing dongkam kam dei ka jing kwa kani ka jing dongkam ka ban long ka jing mentoi na ka banta pateng la pateng ti tani kentien khoblei sibun amar ka jing sokhia haka kerteng jong ka 17 North Long constituency hoit ka don ka scheme kabangayo sanction arkulur siteng manusnem nasungui ka central government nasungui ka state government nrei kumnong mi khamat ubanga jupan kan mau ila de bang nom dei tang no mi khamat tang jong constituency nrei kum u responsible representative akwa ban pan pau banga kloi hakerteng jong 17 North Long constituency ban terwa lembaga skim SUWP kerpang na kabanta bantei okloi ban simno itakas sinjam kumbang layo ki juba hapo ka house hapo ka floor of the house habanga kli baga government lembaga department baga don jing temu na emban increase ka room tenrei ka juba ka ong ba the government has already initiated mutladep simlupai ka sinjam na kabanta ban come up with a new building ban thau thumai no ya kani ki jaka
kabadon kanika Meghalaya House berim haka old structure syaka new structure ti halur kata ka nongrim nganum benut nrega na sungukumen manglong manyo ikalat ya kaban no sinyang kamtam kumnong mikmat bomi khmat nak 17 not long Swansea ban dekat no sanpulak naka SUWP lesi kani kadi kawi ka banta ka bangan sa lej bani kendu pada minister in charge jok JD kumnong anya keren lesi kandai ka banta jonu senam arjar arpsan apunrio lani arpunrio arpunyo ngalong bakloi namar ba ya kani kecaka latir kerpang daga government mensua barangit skamari kamram jungi ki bahadian manginang penbah nginang penwandur ya ka manang ai kajing syakri kaba khamba khamtam e namar kani ka Meghalaya House bangi sina kaba government kasna kadai kerpang na ka bantai bapang bistom ni na ka bantai bawan holiday ani bawan syuti ani bawan kai ani bawan sightseeing namar mdon ru kibai kiban wan kerpang na ka bantai kibai par ki kam ki bawan kerpang kadai bet thik na ka bantai kajing stom jongki titai ni ki nakaliang jonga aku at penpa kublai sibon